Tau record ka IPL final na gejing bun jong ki ba bawan pej kai na baro gejing le kai cricket ha keleng saudong ke perthei. Kani kala ja ka arp kundai terik ume jong snem arhajar arpro ar. Kani kadai ka mit ka ba shongshit ha ka history jong gejing le kai cricket. Kumba ar snem ki ba ki klem yo bansaki ya kani ka jingle kai IPL namar ka klam COVID-19 ba day hong news nem arajar arpro ar bagi nong peniat jong ka IPL kila syah ya ki ba panwan pejkai ya ki jingle kai jong ka IPL. Bat kani ka jingwan ka jong ki kamlong ka batang kendiat Henry kila tau ya ka record ha ka history jong ka jingle kai cricket ha ka ba kila don hadu kumba shilak sau hajar praspa sap theo kendai ngon bat kani ka IPL final kala pen Kenya ka record jong ka jing bun bru ha ka jing le kai ndai theo lai kendai theo sau apa deng ka jing le kai ka India Persia ya ka South Africa ha kani ka jing le kai ki ba kila wan bansaki hadu kumba shilak tam ya kani ka final apen long ha Narendra Modi Stadium ka badon ha Ahmedabad jong ka jela Gujarat. Bat kani kadai ka stadium ka bangyam hadu kumba shilak live theo arah jar ngot ki ba. Kani kadai ka stadium cricket ka baningkong ha keleng saudong ka perthei ka bangyam hadu kumba shilak live theo arah jar ngot ki ba. Bat kawan ha ka kerdan ka ar nabaro ki stadium ki badon ha keleng saudong ka perthei hadin ka stadium ka badon ha North Korea ka bangyam hadu kumba shilak san theo hajar ngot ki ba. Tementang ini pej kendiat sepang kani ka IPL. Ka IPL kani ka League Cricket jong kari India. Sedang ya kani ka League House nem arah jartra. Hadin bagari India kala job ya ka ICC T20 World Cup. House nem arah jar nyau Persia ya ka Pakistan. Mensyua hapo jong kani ka IPL kidon tang kumba prateli ki tim ba house nem arah jar RPR lapdang hadu kumba Shipeu teli ki klub lani ki tim bani shimbenta ha kani ka IPL. Ka IPL kadai ka Cricket League ka ba he tam na baro ki League Cricket ha keleng sodong ka perthei.